bun sin nga perkhat ban ong hu nrei kasur klami kajing iet ka banga pure kalong kum ka kitab bakhang tang yang amarwei ban pule nrei man kasni ka banga yu i yu kata ka kitab kawan phai biang shakamat la thaj bha dei tăng ba các bên đang ta các bên cần mau chỉ muốn cái chừng ngau kumno kum ka jeng pertama kem sur nrei ubre utip ma udan kum taru ka jeng mujang phi chudan ki kentin pa phi kwa ban ong nrei phim la ban pan pau man kasngi ha kasur jong u ngayo snow ya ka chi shishan ka banga pure nrei palei ngam syam landut shwa suk pitip bun sen ngajupun kia la de da ka ba ong padeh por mata nga aban yo ya kapor ka baba nrei kapor kam culong ka baba kam cu abi ni phi am hadukat no haduk mata om syuk nam nak ban syap ting syuk nga ija pisu ngala ija pi na do nang kam tang ba nga penduk por ban om pitim pangaro ngi je phi nrei kajing sir kapenong yang aban pure ngashap ting bantu no e phi ladang apla atau pi berkat baka jing id basisa kandu no tang namar bangi pau kajing puri kalong kepadu sisa so pilong kajing teman kabanga puri kum kajing saya kasni ngaam tang ban yu i pa pincha no ngam kwa man long chana syu ngila ban job tang madangi i kalong kum bang ya le persha ya la dehi kawai ka banta nakwa ban pla kawai pat kakhang kalong kum bang idon ha kajing im kapa arjaka bun sen kajing im kadai banjir kata ka penlong yang ni kumno ban im barin ladang ong pi baka jing im jonga kalong ka badum klem ma pi pingai ngangai namar kum taru kajing im jonga ni bun por menta kasur kalami om syu kajing keli kajing im kasdang mentah kajing sngau balakhang slam menta kalapli kam desyu ka kitab ka banga pure kalalong ka phlim bangi arngut ilastang bantho ringkan kasur babure menta kalalong kajing ruai ka basngau tanat